Kum si benta banang kentiu ke sap ke pong ki samla bat ki hab barit bat kum jo ban pan paus ko perthai ya ka jingdon jing ki chaka ba itanat bat ban penne pensa ela kariti ke dustur ka o hai marchnong society kan penlong ke cherry blossom festival arjar arpoar hasor noston hapo ubnai nai weng mentau snam uba GJL Sangriang president jong ka o hai marchnong society lai thu ba ka jingthmu ban penlong ke ni ke tamasa kalong ban plila di kitu ki samla dum sap bakin pin i sya ka perthai ka sap ka phong bagi don bat ka society kan yarap ru iki bakin la ban pen urlong la ka jok sap long ba kum ka society ka don ru ka thong ban pen pau perthai ka jing don jigi chaka bi tana na po ka than ka jing pen ne pen sa iki riti dustur tan rai bat ki we de loi wer ki nok shuk shnong ka district bakin pen kre ela de ban wan isim menta ka ni ka tamasa ya ka bakin wan ra ru ya sipun ki jajing le kai bas ngotenan nakliang jumpa Nikki Frankson Morwen General Secretary ketika society laitu bah ketika tamasa kindon shibun ki jinge leka bakun thobi ke jinge kob rwai jinge kob shat jinge kob thai bhabriu ka food fest exhibition ka jinge kob pen iriam tanrai ka Miss and Master Cherry Blossom bat ki we de ba ngidon rengkat lem bat ni hani atut ke khot iba Nikki Frankson Marwing belum secretary jongka ketika kenhun ka bangi ai kapten ya ka kum ka o hai marchnong batum juru gidan senda jongi ba Josephus Tongli ubrong assistant secretary jong kani ka kenhun bat ngadon ngasim kani ka banta kum president jong kani ka kenhun bat ka kapten ga jong ba GJL Sangriang kumki nong shong sinong jong kaliga district ke jongi ngakwa ban yithu la ne ban pantep shapi ba ya kaliga kanhun la de kanja society ka bangi jer kartang ya ka kum ka ohai marchnong layo ya ka ban form la ne ban panlong ya ka da ka jingi mut ka jingi ber jingmot la ne ka jinga perkhat lang ka bangi yo ya ka sinjam ka ban ko ka arpu artar Julai arajar apuar bat pisu thu hi ba kene tangda kene ka kartang jeng kene ka kanhun ru ka don katakal ban yewer ya lagi jong ki para shnong para thaw ki para nong shnong song shnong jeng kene district ka jongi ba ngin yele aa na ka banta ka jing mantoy jong la ka jong ka tong bar ka than ter mar ta kene ka kantin o hai mar shnong ka long ka kantin yewer ba kum ki nong song shnong tongin yele aa na kabanta laga jongga tong berkatai ka sinjam ka baning kong ya ka bakum ka society lani ka kanhun ngidon kalong harangkat katu ka ki objective lani ka jingtmu ki ba kum ka kanhun ngira kwa ban ibu sya khmat kalong ban kentiu ya ki sap ki pong ki ba pher ba ki nong shong shinong ka bakan tok na du ki hak ka baret ki khun samla lani wat ki bala ramba lani ki temen ki kruru bakin yo ban pan i ka sak ka basina gan ka talan ga jongki kum kinong shong shnong batru baki weru kin yu i ya ta ki sak ki pong ki baki nong shong shnong ga jongi ki don ka thong ka baning kong lani kum ka sinjam ka baning kong yani kum ka kanhuan ka long ban panlong ya ka Cherry Blossom Festival arajar apwa tangkum ka jingtem ha kini kisnam ki bal lek no ha jing shisha uni ukanja jing thung bopu itanat bat basya u ai upan kup ya ka dor ka itanat ya ka dong ba ka thanya ni ka district ka jogi kalau long kamslem ten rea ka jing bom pat la ka jogi ban tap ya kita ki badon apa ka district ka jogi i pan ba ki we ki bru ka mana ya shabar ki i ka jing mentoy ki i ru ya kata ka possibility la ne kalat bakumno pan i perthai ya ka jing bhabriu bar ka jing itanat jong ka district la ne ka thain ka jing tin mar kata kum ka kanhun ni ka society ni la pan kret chat ya ki banta ki badon kam ha ka ba inyo ban pen urlong ya ka jing thumu kwa ban thu apreng jongi ban la yo ru officially ban pantip la ni ban are ka jing tho we had to get district administration deputy commissioner jong ka West Kasils district badru ka bangila yo ka recommendation
na ka menta ka jing temu ka jongi bangin yo ban yai bet shakman bat kum juru da ka bangi srutu balong ka kalong ka ka badan kamru bakum kinong me khamat ki dei ban tek ya ka jing temu ka ba ka jongi ila yo ro ya ka ban lai ban ya kandu bat ban pentek ki jing temu ki jongi kum ka society alor ki ban dan ban pentulon me ban ya shakman nasio ba ban tek bang layo ka acknowledgement ro na UMLA lani gunong mi khamat jong ga nong stone assembly constituency iba max 9%. Tiang mar katang islo thu bakani handat jong gani ni nang ni shikman ni don kata ga jing skill shingan lani ga jing skill he man sem nong bang ngin yo pan pantulo ni kam rengkat ru ka jing tep ka biang jong ki bor sarkar lani kinong yalam na kinong mi khamat jongi kindon ki program ia kelani ki activities kala ngilak ban ong ia kaba ngin sayo ban pensio ban jengi ban dengan IT hai secretary ba inlek godam kam Kandon ka free enrollment of beneficiaries under MHIS Adhar Ishram PMSYM Epic Extra ya barok itu ki badan kam Kandon ru ka food fest exhibition of handicraft embroideries and other forms of arts work Kandon ru ka singing competition hakabala pia ki arbenta kata kalong khasi or local language but foreign language umur ketian language Kandon ru ka power competitions nang ta kandon ka dance competition ya kanir la pia ki arbenta ka folk dance but ka freestyle dance Kandon ka fashion show relevant to the culture of people of West Khasi Hill district Kandon ru ka photo shoot but ka painting competition Hagatai katamasa Kandon ru ka mini mela for kids nang ta ka rap battle competition ka lucky draw house and games but Kandon ru ka master and miss cherry blossom but ya ki detail baro hakabaya day but kini ki program bapher yin sedang pentip ip hade bless